Kublai pi baro ngipiang sobhai pi syakatup khobor menta ka janmit. Syabangin pai syiki khobor ki babnya ngini pet syai ki mat ki bakongsan. Kutno ka jingelang jongka All India Conference of Directors General and Inspectors General of Police Hajepur bat laya phliu jingmut halor ki mat ki bawanra ya ka shong shngan hapo kari. Kerpat ki riu pau khmat kari India ki briu banlet jingo ya ki daulen nong jong kari kum ka Lakshadweep bat ka Sindhudurg. Pha ki sipai duriau hinriu tili ki jhat khma nakabenta ban khanglat ya ki kamra bor bat ban yale persha ya ki drone haduriau Arabian Sea bat ha Gulf of Aden. Thep vote kari Bangladesh nakabenta ka election parliament bakhat ar menta kasi poi kinong thep vote kumba ar phonyo point khat ar nakashispa tat hadu kapor lai baje janmir. Bat ha ka jingile kai men's under 19 cricket pinlim ka India ka South Africa da hinri wicket ha ka jingile kai trilateral OD series ha Johannesburg. Ki khobor ki babnya Lapin kutno ya ka jingelang jongka All India Conference of Directors General and Inspectors General of Police Arhajar Arpholai minta kasi Hajepur Rajasthan. Ya kani ka jingelang ka balai lapin long ha Rajasthan International Centre Hajepur. Umantri rangba do kari Narendra Modi bad umantri katanat ki kampo yeng ka sarkar pedeng u Amit Shah kilaydon ringkat haki benta ki bakongsan jong kani ka jingelang. Hakani ka jingelang lawan banyashim benta do National Security Advisor but kiwe ki he pulit. Hakani ka jingelang layamir halor ki mat ki bapher ki bakenthop ya ka rukom tre kam ki pulit ka jinglong shngan ka cyber crime ka jing e banyale persha ki kam le no ki riu king atiar bat ki kam patok. Ki mat ki bakam kongsan ka bayamir hakani ka jingelang ka long halor ka jing prat lenti ban pintre kam ya ka criminal law ka bathamai. Kiriu pau khmat kari ki bakenthop yu Akshay Kumar, John Abraham bat Sachin Tendulkar kila kerpat ikinong shong shnong kari banlet jingo Shaki Dolanong kari kum ka Lakshadweep bat Sindhudurg ling ba ka social media. U Akshay Kumar ulaong ba ulayo i ka jingkren ki bawanra iki jinge pher jingmut bat ben yakinong India na kiriu pau khmat ka Maldives bat ulapin pau ka jing persha. Halor kani ka jingle ka jongki ka ba pha bon tam ki nong jingo perthai ulaong ba ulalet kai bon sien sha Maldives bat ye ro ya ka Henry ka jing so sarong yela ka jong kari ka wan hakmat bat ling ba kani ukentu ikinong shong shnong kari ban rai ban let jingo ikidolen nong bat kirshan yeki layela ki jong ki kam jingo kai perthai uting shop bapau ka Bollywood u Salman Khan ru ula kirshan yu umantri rangba du kari u Narendra Modi halor ka jingkar pat yekinong India ban sedang let jingo kai Shaki Dolanong Lakshadweep. Ukri do ka Indian Navy u Chief Admiral R. Hari Kumar ulaong bakishipai duriau ka India kilapindon kam ya Henriu tali ki jhat turthma banyadai ka jingsha rabor bat ki drone bat on dang pha sho banyale persha ekijing e ha Arabian Sea bat Gulf of Aden. On sanang pin bon sho ekini ki jhat tat nang wan kapor. Uni ukli du kishipai duriau ulaong ba uladap ban pha ekijing kerpat syaka sarkar pedeng habaya day bat kani bat kami lenti bashan on sayo ekijing menjur. U Admiral R. Hari Kumar ulaong ru bakishipai duriau kilabyang lut kitiar banyale persha eki drone ki bakenthop ya ka GPS jammers ki namding bat ki laser. Kajing thap vote nakabenta ka National Parliamentary Election ka bakhat ar ha Bangladesh kala long ka baduna ki nong wan thap vote bat mi kajing ki hakal lengkari. Haba ka bas dang jong kani kajing thap vote kajing wan jong ki nong thap vote ka long ka baduna kat banang yat kapor kala nang kiu laong u Secretary ka Election Commission u Jahangir Alam. Hakajing ai jingkren ka jong u hakalat pathai khubor ha EC Secretariat ha Dhaka ulaong baka jingwan jong ki nong thap vote hadu kapor lai bejeno phaiski kalong arhonyo point khatsan nakashispa. Kajing thap vote haki jaka sor ka khamduna bani nujor bat shanong kandong.
Hakajuk kapor prangut ki kertong na ki constituency ki beper hakeleng ke Bangladesh ki lapar sya ekani ke election dakaba kenno badon ke jingle shiliang. Kadorbar shnong khimus yang henin kesngi ke laple ke jings dang rakhe ya ke jingdam henyopo sansnem bat platinum jubilee khat kendai spa saupo kendai hado arhaja arpusau. Ban rakhe baro ashisnem u chief forest officer ke JHADC Bad ubalong ru kum uwahe shnong barim kadorbar shnong khimus yang u Frankie well bla ulalong kum u kongsan katba u president kasenjuk wahe shnong jowai uba jalan kupar rembai ulong kum u sembut kongsan. Haba ai jingkren hakani kasngi ubla ulapin kin mau yakipor ba udang long kum uwahe shnong bat ke jingetre ringkat hapring kinong yalam jong ka seng samla seng kin thei bat kinong shong shnong hakabenta ba yakaroi kapar jong ka shnong. Harian kani uni ukongsan ulap leper da yaka mau saken mau jong ka jingrakhe platinum jubilee katba usembut kongsan ulap leper da yaka mohor jong ka jingrakhe dap hanyopu sansnem kabala job de isamla wan saka I hing haka jingakop kabadang shudap pinlong kiwi kiri upa kumat kibalai don ringkat hakani kasngi kilong ipaste I nongplo I chairman ka platinum jubilee committee iba JM po sngap I chairman ka souvenir committee INK lamare uwahe shnong iba lamare bat kiwe. Urai katukan isnem lagi. Yang lang jero ko senang. Dejit ing hasem arja ka khaso. Kamu uwahe senang. Daga jing ekre lang. Daga jing ekre kitong. Daga jing em lang yang ki manpai kontrol yang ka senang. Ya perchangai ya lai chikmat. Kamu man kamu tu yetor chakran. Ketali de lang tur jepang ya lai. Kinong pathai khubor naka jilla Uttar Pradesh kileran haka jingwan jingo yaka jilla Meghalaya kumshibinta jongka media to hapo ka vikasit Bharat Sankalp Yatra kihe kihan jongka PIB Shillong kilapriang sobhai kinong pathai khubor baringkat deki janjan dia hakapor bekila poiha kat lingsun Guwahati minta kasngi. Menteri Ketenat Yadari Rajnath Singh unsemi nakari banlet jingo arsngi ya ke London lashai kasngi. Hakani ke jinglet jingo on sinran lang deki nongmi khmat jong ka high level Ketenat Yadari bekentup iki senior official naka DRDO service headquarter Ketenat Defence but Defence Production. Hakani ke jinglet jurib using un penlong ya ke jingelang but Secretary of State for Defence ke UK Grand Sharps Ketenat Yadari kalaong baki khmi lenti ban ya Peliu jingmut halor kimat ki baya day bat ki kam yadari ki kam pahara bat ka jinget relang hakaliang ka kam karkhana. Menteri Ketenat ki kam po yeng ka sarkar pedeng bat ubalalong ru Menteri Ketenat Cooperation Amit Shah on sepenyat ya ke National Pax Mega Conclave halor ka Primary Agricultural Credit Societies PACS kum ka Pradhan Mantri Bharatiya Jan Aushadhi Kendra lashai kasngi ha Vigyan Bhavan New Delhi. Yakani ka jingelang kabahe lapinlong Dakatnat Cooperation ha ka jingetrelang bat ka National Cooperative Development Cooperation ki Additional Chief Secretary ki Principal Secretary ki Secretary jong Ketenat Cooperation bat ki Registrar jong ki Cooperative Society jong Barok ki Jilla bat Union Territory bat ki Chairman ki Secretary bat ki Pharmacist jong ki Pax ki bayo iki license de dawai na kabenta ban pinyat yaki Jan Aushadhi Kendras kinsation benta hakani ka jingelang kabahe. MP ka Lok Sabha na Shillong uba Vincent H. Pala ula long ukongsan hakasngi pinkot yaka jingrakhe Jubilee ksiar kabahe kabalane shisnem kinthi jongka Maurusiar Youth and Culture Club MYCC kabalapan long hamadan Maurusiar Football Playground hakasngi thok ding. Kiblas na okti lang bat hakani kasngi klakuntop MLA Karambarai Jerngam constituency RG Momin kinongelam shnong kiriu rangba bat kidukot jongka club. Haba ai jingkren uba pala ula banjur halor ka jinglong kongsan jong ka jing shakri bat ka jing no senyang ya ka shnong ka thau. Ula kedo ba habala pendon kam ya ka jing nang jing tip bat ka spa ka pho nakabenta ka jing mentoy jong ka imlang ka sa lang bat ki shnong ki thau. Kalong shisha ka jing kurkhu ka bakraw. Hakani ka jing rakhe MP pala ula pelat ya ka souvenir sa akin mau jong ka club.
Ula play yu umau sakin mau jong ka jing ya lenti jong ka hakini kisan post them. But ot yu ukek ubalong ka dak jong ka jing rakhe but pin bnaru ya ka jing pin kut no ya ka ni ka jing rakhe kablane shis nem kin thi. Ka jing yo ich ngai na du man swa. Ban penyai ya ka snong ka thau. Tang kirang ba tang kilong kini ting ni don kam ya ka jing arab jong ki samla. Ta ka jing yo ich ngai na du man swa ban sing ya ki sing jong ki samla. Ban pet la don ban do thia ban do dem na mata ka jing pha. Ban penyai ya ki sports ki culture ban penyai ya ka imlang ka salang ban penbit penbhai ka riti ko dostur bengela ban le lamba ki samla. Haka jingile akai men's under 19 cricket ka India kala pinlim no ka South Africa da Henry wicket haka jingile akai trilateral OD series ha Old Edwinians cricket ground ha Johannesburg South Africa. Hababe eka thong ka ba arspa sanpho nyo run ka India kala la bantit arspa Henry pho run but hap no saw wicket na ki saw phra pon saw over. U captain ka kinhun u Udesh Saharan ulala bantit shispa khat arron but ula u Priyanshu Molia ulala bantit hnyo phon run klem the sharpen hap. Hashwaya kani habapha bantit ningkong ka South Africa kala sharpen hap lot barok ke wicket but la bantit tang arspa sanphon run naka sanpho over. Nakalyang ka South Africa u Steve Stolk ula la bantit bun run da Henry puknai run. Nakalyang ka India pat u Mushir Khan ulala ban pinhap sun wicket but unaman Tiwari ulayo lai wicket. Ke India kalayo lupa bandrung siya ka final namar baka wan baningkong hakajing bunpon ka Afghanistan ka wan baar kat baka South Africa pat ka wan balay. Ya ka final on pinili kay hakash pautrek minta ubnay. Minta pat nginyepet ya kajing long jingman ka sunbening. Kajing shit kalong kat hinyo pon 8 degree Celsius, kajing kriat kalong hinyo pon 100 degree Celsius, kajing skiam kahaw kalong sanpo saw na kashispa men step but hundru po na kashispa janmir. Kasun bineng kandrang hasilong but kijaka bamarjan. Shoben poy shikbukut jongka khubor nginepet biang sa shiseni kimat kibakongsan. Pinkutno ya kajingelang jungko All India Conference of Directors, General and Inspectors General of Police ha Jaipur but laya phaliu jungbot halo kimat banwan ra ekashong shkan hapo kari. Kirpat kiriu pakmat kari, India ikibriu bandet jungo ikidawlinong jong kari kum kalakshadip but sindudur. Pak kishpai duriau hinriu tali kitnat kijat ma nakabenta ban khanglat iki kamra bor but banyale persha iki drone hadureu aribensi but ha Gulf of Aden. Tap vote kari Bangladesh nakabenta ka election parliament bakhat ar menta kasni boy kinong tap vote kumba at punyo point khatsan nakashispa tat hadu kapor lai beje janme. But hakajing lakai men's under 19 cricket pindim ke India ka South Africa the Henry wicket hakajing lakai trilateral OD series ha Johannesburg. Ti parlok de katung ila poisha ko bukut jong ka thup khobor menta ka janmit hadu bangile shambyang la shai kasngi khuble phi baro. जल्दी टिफिन पैक करो राजू मोबाइल छोड़ो अरे दीदी वो बैंक का नंबर चाहिए रिफंड ही नहीं आया है मिल गया